Ka Umrit Presbyterian Secondary School Haribhoi District lengba jonggane ke Khubor kapun bena syabaro ba kedon ka wei ke kam nong hikai ka balai ki jingdon kam na ka banta ki bakwa aban apply ki long ka kerdan pule MABN ka jingsiu kan long kat kum ka jingsiu ka badai nak ad hoc basis ka tarik ba khadu ban panpo ya ki application form kan long ha ka nyo tarik ubnai September 2000 arpwei haswa jong kapor arbaje no phaisingi ka tarik interview kan long ha ka nyo tarik ubnai September 2000 arpwei na ka banta ki jingtip ki bakham bnya phone ha ki number nyo not san khandai nyo nru iwei sausan bat phra khandai nyo sau phra khandai nru phra not